Prolog kiba sungutanat ban page ki video kiba nga aji kai phi hak ne ga channel te prolog hang ne ngan pani phi kumno ban phin pe ye ki tier jong phi haswa phin thet i ka mobile phone la ne ki laptop la ne kino ki tier ki ba phi ka ban thet leng ba jong ne website kalong ba su kai phi ba phin jit i kino ki tier ba phin page detail khamta me to ka phone ke ba phi mut ban thet la ne ka laptop la ne kino ki tier ki ba phi ka ban thet phi la ban page details leng ba jong ne website ke ba best phi phi phin jit ye kino ki tier ki ba haswa phin thet ye kana no tier te shwa bang sedang kerpa phi prolog ban highlight ba share ye kana video ba khamta me ban subscribe na ban ta ki we ki ji kai ki ba phin se yo na kana ka channel ti na Google Chrome pa la ban open new browser jo phi po mobile phi phi la ban search kumne 91 mobile ti enak ma search kumne phi lap ye kana ka ba harum du phi la ban hiar kham sharom phi la ban lap kana 91 mobiles dengan klik hang ne ti hadin nang ta kanela minga hagani ka page kuma phi yang ne kidon ki mobile phone nang ta ki tablet nang ta ki laptop nang ta ki earphone ki headphone nang ta ki smartwatch nang ta ki television bat ki we mo di nuksa la da phi ban thiet ya ki mobile phone kum ki company mo phi la ban jit nuksa kum ka company Samsung la ne iPhone la ne iPlus la ne Vivo la ne Redmi Realme mo ki we ki phone ni phi la ban view all ki phi la bun ja ki company ki ba phi ban thiet ye ka no mobile phone haswa ba phin thiet phi la ban jit phi la ban page ba nang ne kana ko phone ka ba internet bat kana ko dor ba phi la ban yo leng ba kana ko website kana ko website kalong ba best nak ban ta ki prolog ki ba kwa ban thiet laptop la ne mobile la ne computer la ne kino ki ba phi kwa ban thiet leng ba kana ko website kana ra phi ban page khang ne ngan persang ban page ye ko we ka mobile phone ti la da phi kwa ye ka mobile phone da ka ba no phi la ban search ne hana chong ka ban search nang ne ka ka teng no phone ba phi kwa ti la da phi kwa ban sijit ru ka dan ne mobile nang tangan nyen na mobile pinjit kan no ka dor facebook sangan jit da ka ba da ka dor da jar ne phi la ban sijit ne ru ka dor ka ba ko jar mobile sa jong ti phin lap ni ki mobile kini ba bon me ki ba khat ba jar ti kum nuksangan pe ye kan ka mobile ngan nang ta phla nyon view or speech phin lap ye kini ki details ka ni ka phone mo phin lap na du ki ram na du ki battery na du ki jingjrong na du ki processor na ki be mo ti la ta pikwa ban nang kum no ban thiet ki mobile phone ki ba kum ki no ki mobile phone ki ba la long ban ki ba khamba nak ban da phi blog ki ba la kai game la ni ki ba kwa camera ngan sap ni phi hak next video kum no ban check ki kana phone ki ba kham internet nak ban ta ki to ki blog ki ba kwa ban thiet phone thmai gane ke video ka dai tang nuksa ba ki ba ban thiet ki no mobile phone ki la ban check ni ha ka ni ka website display sibun ngini ku do pa phi hak next video khu play sibun